step ke besok ke bakaman yapi iway pe iway ti hang ning don biang ban pentip shapi ki pajba baya ka film ke jog ngin pen i biang hapo biju cinema hall nadu ka khat khandai trik jong mentau benai agos ter hadu ka arpusan trik jong mentau benai kapor ban peni kan long hi kumju ka first show ka dei khatwei steng men step ka second show kan dei arbaje shiteng sngi ka show ka balai ka dei san baje janmit bat ka show ka basau ka dei nyo baje demit tikumta ni kerpat ipi ki pajba ki bom patyo banwan pej ha kini ki benai baladap bangiladap ban peni kilayo banwan pej no mentai ya kini ka film namar ngila ban peni biang sa studio namar ngyo shibun ki comments leni ki parlo ki jongi ba ki dang kwa bani i biang ka film ka jog bat ki dang bun ki bom yo lat banwan pej ha ki singi tengenget kini ki singi kapor ka biang bhai phi ki pajba ki bom patyo banwan pej banwan pej ya kini ka film shu hang ni ngasi me kalat ban pentip sapi ki pajba baya ka film ka jog ha ka arpun riu bat arpun yo trek ngin sapan iya po nongstone make of fat hall kapor ban pedih nongstone ke shu ban kong ke khatwei steng shu ba ar ke arbaje ke shu balai ke san baje bat ke shu basau ke nyu steng damit te kumta ngi kerpat ya phi ki pajba ba phin sungpha kumba pila ai ka jing support ngi na ki singi bat ki por belalek engage kam bakani kapor rupin ai ke ju hi jing kersan kumba pila ju kersan na kapor kubliswe